to keblai sibun ba tarwa kila yo wan biang ne ying jongi bat kano ka ba pi jo kwa ban kili pi jo kwa ban pertheu khnang ban yo jimot ban yo ji kai te cái ba phi don ha cái này cái nhà mét pi la ban sengau ya kata Boleh sibun pastor pi sai sin ya ka ba ngi yo ba yang kan kalat ka ba ngin kendu um nema te ka don ka jing kili ka ba habai de ka kam ko jong blai ya ka ba ngi chu snow ka ba phi la chu ya trelang bat ka evangelism department te kwa ban bu ka jing kili khnang ba ngin yo jing tip ku no ka jing ai lenti ka jong phi habai tre kam jong blai ring kat ba ka evangelist department ha tu por te to ya ka evangelism department la sedang ya kan rusnem arjar lai toy kita rik baka sedang kadai ka kidon ki record ha ka office jong ka evangelism department bat ya kita lada ku aban tip ya ki ada ngilai cha office jong ka department evangelism department ila ban tip kita baro di ka pastor Felician ka la idon kam la sngodon kam bandon ka tenat ban yalap kerpang da ka ba jet ek briu ban kit ek kam bat kan long ko wen ki tenat ke ban le yalap keleng gari ke si bejentia bat da ka jing tresitom jong ki laban pen khai ki balang kam tam ke jing kwa jong ka evangelism department kalong ba kane ka tenat yalap gospel ka kan kamle syaki jeka bam palong prabenget bam padan prabenget ho kum ki briu jong blend dah blai tre ka don ka por ka ba ngilet kilet wat ki jeka ki baladon ki kristan ru namarba ka prte yalap ya gospel hi wat pedeng jong ki reunget baro si senang ru dang bon te bam padyat kat kum ka tenu blai di kwa ban yetu hagane ka poria ka ya ka jingal ti jong ka wei ka balang hot ka jingal ti jong ka evangelism department haki artem ki ba mengabai di pastor kongkliam ngia kit kam lang mai long sekretari mengalong chairman president di kalong ke jing trai ke bot ngau tendat hadu kata bat ngau i sisa ya ka jing seso ka kam ke jong blai de hagani ka porm tanga kwa ban yatu kana yipi ba pientra jing kan mau kam tam ba ka hab haki area ke ba kadang kentup hapo jong ka circle maru keneng hot mentati kile ya klat le ka jong re ha gitu gi por kadang dei ka ju ke area nang ni na sepung de maru keneng sa du sum tli so stay dang dai ka circle mencuang apet na du sepung deng maru keneng terter kini hadu tli de ka yar ba ka jing trai kan tristam te gabang kwa ban yatu ban pentra jing kan mau ka ba ka balang kala penbet kala bu bangi de ban lek yalap sigi jika bampat don para bengai ten tu khanai pi hagawe ka por ka ba ngalek haga balang tarang te la don wei u rang ba u jet shooting ba blin shooting pi tu kan mamo ba blin shooting iba poi songkha haga wene ki kunrang ba balang tarang tandai lai songkai badi ngia kli ya ka yeng ka sem ka kur ka jat te ngakli nga poi kli i ngong ki kur jong pi shanu ki don namar ma i tarang yuan songkha te yong hamau sen ki don ki kur jonga imedu jonga sama sen tengah keli i ngong ilong pra pengai dam hamau sen don balang blai ka weru
ngong ke senong ke he mo ade ke senong ke he ba de da kata ke jing ong ju i kum ta ka pelong yang ngi ki badon ha ka komiti jong ke legislation department ngara e kata khobor se ke komiti tongin ya persang melipet ya kata serong sa po mau pusing di hagi tu ki por ke bengilet ka surok kadang long khoro haram ha tingira de jip de ha ko wi gesni ngilek tang mani kendu swaya i medu jong i bat ka ying ki dai shooting de ha kata ka por makiru gedang long khasi ken palong kristan de ngilek ha ko wi gesni bat ka sngi ka ba nang kong ai ka ba ngioban let ha ga ne ka snong ha mau sen ka de ha ka khat riu tri ubanai mat jong ka snem arjarsan te kata ka bengile tang bani kendu suai ki bahayin jong i yalam hi mai wan mal snai te ngi hian slong dang step te ngi dang step ngi le kato kan ngot ngim le ya bon re tang man sarbe ke nya kata jaka tandingi poi hang to mau sen ile yalam yang saying me do jong i bat ha kata ka sngi ka bangi le ngi mi na slong ha ka por president na kwalpati bat ngi la poi hang ta ha ka por men sngi to namat ang sniu ko soro ha gitu price tengi mi ni silong te kat ban poi ha mau sen ke la poi se ka khat kumbalai kan tai eng ya suki kan te ton dangi la poi hang tang ya slok bat ki te tang ha kata ka sni ka bengile nang kong khan ru tri ubanai mat ara jarsan ha ga jing slok bat ki ha ying jong ye ka po ying tengi singo tu badon ke jing kermen bat kipen pau ye ke jing singo kermen bagi oban let bat kipen pau ru bakala de ke porba nginom sa su kumne klem ke jinget ban long kristan bat kata ga mensiem ke baki kren ke pelong ngi ban penbet kloy ke jing sengelap tengi angu yu blai andang la wan nang tan dang la pelong meeting hapo ke evangelism department nia pelong meeting bat ngia raino ban ya le tang hau banai april hi hau banai mat sing ya ban le ya kendu nang kong kuma le biset ting le bet jing sing lap na hi hau banai april ha te mat kan riu bat lai pau ni le pelong jing sing lap te kala long kloi bahai ken te ha kata sngi ke bengilet ban pelong jing sengelam ngikit bat tiar bat tar bat tum bat tam ye mat ye ko tengilet da ka krop ngilet la kam ye bon ngot he kata sngi nang ba ke kam ke bengit mukan urlong ke tengi angu yu blai ha ka to ka met ka ban nang kong ha ka jing seng men met yo ban pelong kata ka jing seng bat ngis ngau yu blai ka senong da ka ding kemen ki ka ai ngi ka madan football phila poi mo sen pat poi sapoi mo te hang ne po mo sen ka dan ka madan football ka ba wi tenat ba te ngi pan ka senong ka te da ki la yo sti bingi pan ki la pediang te da ka ta ka ji penbek kentang yo pelong ji sengelap ha madan nado kemit asin sejan yo ban pelong jeseng hamadan tenge kan mau ha taka mit ha ka jing yeseng yelap ka ban kong la kren ba morkan ka singa bi itu skemam kren ba morkan ka singa bat ka khobor ka bai kren ru ngada bo jing kan mau ka kren na ka gospel yonis khat sau ka nong ka khat ka ba ar phinyo to ga tin ga bong ya ka jing sok na ai happy terum to tani ai kerteng ya kata ga khobor ka bai kren ka
kabaong kumni ka jingkerdu ya ka jingsuk yala pa kita rukom ba ka juk menta ka jingkerdu ya ka jingsuk te ka long ka kobor ka ba kodot shibone te la ai ka kobor ka ta kemiet ngis ngok men shibone ya ka ka kobor ka ba mai la ai te baro ngi ki be yele ha ka tu sngi timidon san rengun bat ha ka ne ga jingseng yalap ka bang pelong nongkong ka balang blei na bhail bang kawan lang ki kon samla bat ki long kemi long pa krui lawan demakla arne lai kali ni ki wan te ngi yo ban penrem ga jingseng bat ka jing dan lang jong ki pan singan ngi bat ha ka ta ga jingseng yalap ya ingo yo blei ba uso jong ka ta ga jingseng ka long ga jingkat ko te ngi aingo yo blenda ngi layo ban samit ka ta ying ru sibon ki ji te gi jing sulap bad ha ka porman step jong ka sngiu blay pan ya pelong jing seng duai haying mar ba 4 menit mo ni lebe haying te ha ka jing seng duai ka bagi pelong man step ila yalam jing duai pastor konklem ai ga jing slok ru ha ga apo ying jong ki de ha ga jing sang spo bje la penbet ban ai ko bori pastor WD shooting ba wan chua ha to por palong pastor nang filong evangelist te kalong ka jing kinegi ko bor ba ki kren kinegi nong kren kias solang ya ka jo ka phang ha ga ta rukam kaba i pastor WD shooting pat ikren ha ka sipau beje ya ka gospel yonis sipau ha keto ka ong setan habawan umpan tangban ban yo tu onre wan ban penjat man penyap de ikren ni sapang keto ka khobor bat ya lap ya keto khobor kalong ka khobor ka bakodor sibone ma i pat ai ka teng ka khobor ka baong usoitan unong tu ya ka jingsuk kamit sing sejan ikren ni ba morkan ka jingkerdo ka jingsuk i pastor wan chwa ikren ka jing usoitan de unong tu ya ka jingsuk ka ya de bat te ka khobor ka ikren ka long ka ba kodor ha do kata gidas ngauhun ma ya ka khobor ka ikren haga jingsang arsin kajing sang nga yalam le dengan dong sedong haga jing sang arsin le kren pat i pastor HS konklem mai pat i kren ya ka khobor na ka kitab sam na ka lenong ka pra ka khot ka balai do pra ya ka teng khobor ubriu long ubriu long ayu hang to pikan mau dok tin blai ubriu long ayu ngim pule da menta tam su to kumta ubriu long ayu te kini ki khubor baro lightly kamit sinsujan bat ke spau beje bat ke sibje chiteng bat ka slightly mit sinsujan spau beje bat sibje chiteng kilong ki khubor ke bakodor ha do kata bat ha lor kini ki jingkeren jong kini ki beriu jong belai de haga por ba wai jing sang hayim hamadan ngila nong kren la persyang man khot kala bomut re ka jing khot kala bomut haga por ga ba hagi jika ki ba ki breu ki 4 belen ni ka balang blai pin khot kala mut ka long thmai hagi yang haga ta rukom ting ai ngoi blai haga por man met pan saungut ki breu na ka yeng jong ni shooting kila kala mut kila IT shot try kemudian ta yeng ba pisa de hak ta yeng ba isa badda ka jing alam hi ba blin shooting kumu khon ru jong i kong kalet kerteng jong i de ka kam jong blai ka sedang hak ta tengi ai ngo yu blai nda kam ta ka jing ya treshi tam hang ne bat tang ha ni yu benai April
ngilaya persyang pat ban pensngau ki para bengai jungi bakin wat jaka kin wat jaka bin yo ban thien ban sna yumane bat ban sna lum jing tep la dalong ko bala bangin yo bat jing mene bat lum jing tep ha jo jaka te ka long kum ga jing penyat ba phla jong blei tang hadin sibnai yala phone ngi om don we berubah ki kata ka long ying ki don tang ki kon sindang arngut we sa mo sen we sa slong te le kren le pembe ya ta komba kin ya phone kin ya kren pramaki para sindang kila kloy nam bandi ta kicaka da kile kren kila bek bat kila ong kila rai bandi ta kicaka tinggal ong ki kan no ki budor silak silak tingka te cekak bah bah tingi angu yu blai ngi penbe kita tang ha to bnai bat hau bnai me ila yo ban lek pe ta ceka ngila lek pe na baro saudang nang tu ban senai mane nang tu ban penlong lum jing tep ngila rail pa kumta bat tang hau bnai akas arterik bena akos ngilaya lum lang bat ki rang basnong bat ki trai kendeu bat ngi ki pra benget bat ka business association kat ha ka kam kendeu la lawan he daga balang kin ban penbiang ting to ntar tinga angu yu blai mana kene ngadang wan himau psen ki pra benget kila don ar phau ying tam tengadang ong ki phim selam chu ban sadap arfusan te dwai bahau bleng isnai balada habadap arfusan senem ke balang mandap arfusan di kita kalong ke jilam jong blegen te kan arfusan senem mo pastor mut kala adap arfusan senem nomor ba arfusan lei tim tala arfusan arfusan pun regular adap arfusan senem ta balang ha kan dap arfusan te kam selam chu tang san senem hi te ayo yu blei na kam takane te ngi ladang ki jimpen be la sonding le chma upsen kani ka sonding kade ka sondi ya te arngu lai ngut te ki sekri jong blei na selong ini aban le junga ki namar barbar hi ki ya bane phone bar ki ong ngo bhawan junga ngi te ayo yu blei na kam ta imba o baldon nong plo pi juas ngau bai sai le tu adom taru walam sam labu i kumunang pet kerpang rek mensim jong i hababu do blege jing so kia pi ka kam haban ye ka badapha kata ka dei ka jing bu ble ka donut ki briu hi jong ka bat ngau kia hi dala de ka kam haban ye ka ba dajit dapha teu ka bajit ba pharu ka bahai mo tan re ka kambai daga babu ble ka donut ya ka jing sngokia kemut mai mama u kemut isu trei mon snobha ka beneng kong ki penbet daga evangelism department tengam kan mau kan no benai ka daga snem ne kan no snem ne hakata te hadin ki sepen kut mantai sapit no klemar tatin ya ka arai snem galan ne te ngam tip namar ba ngamlong member su ngam tip kai ka daw bagi pensenge te tenre ma i da ka jung i ka kam namar la dam don nong sarai dam don nong pet nong mi ka long ka ba hagi balang badang sedang tengya ngu yu blei bana ka leong ki nong train dah bagi la tip baga balang gala sedang ru ki bana selong ki bana we hi ki rang ba kisah le jungo ya ka balang mau sen te ka balang pet ka im bat ka roy te ka de ka jing tre pla jong ple ka ne ka long ka ji thu ya ka balang mau sen te kendiat ka jing kelia namar ong tu por ha tu mentlia dang deka sarkil maur kening ha te kemut kenika mau sen ru ha tu por kala dang hap so ka maur kening sarkil ni pung no ke area te ka dang hap kin te bom don prab ngai te kum no kan rung ha ka long ha ga jing keli long bahadin ba kilai yo prab ngai kilai yo mane ke ka dang don sani ni kala le chpo hoy
hadin bala long propengai ni sulit pe yaki daki balang bebon namar ngila pentip ha keleng jika badan balang tu tikila lepet ngokiai mdai dah kebayasok namar hadin ketupat ka balang ka lapian no sati dari boy kila lek na dah kawai ka sarker mal snai kila long dah kawai ka sarker kata te kadon gajing kelis lihat pastor kemut kita kiba kipi ong kumba sau don saumut ne ka nangut kiba pedang nangkong sok nangkong saumut kita kentup bat iwei ba dang ile ya keren bat I don lang tahi ong ngala dep IT ha mauti ting ong kata de pi la dep IT mauti dan kamchu te la kentup ye ki mut ki san ngut kilong san ngut ki sok nangkong ha ka balang mau pusing ha to snem arjar san himo arajar san arjar san kalau nu cingker ku pastor ada yo sngu kata cing tu jong pi namar ba tang hau ju snem pilej bagi menir dita kastakar pi tang hau ju snem kadai ka ek bau bleu peran lupa tang suyo ya kata kata la ya wat nong pendiang hi mene bas ngut nap ha namar ba padon ki khun jong bleu sha ki bang ki sakma le ba ai ki ka yin te ngasngu ba na kanai kadon ka hakatu ka por ka ba pilih sya kete ka balang ka mut ka ba pilih banyalap mo ku pidang tre ba ka evangelist sim department pi ong long kum charman te kamut kani ka benta ka bala ngakwa ban kali bah kani ka evangelist sim department long haduk menta kidang elektrik kam kum sekeling khasra aban ong ne hakadu ko haji syangan nong rim kan ne mo ta hak ji I tunga ba kila penkharu ya ki penyari ya karu kom trei da ka ba I kumba ki don na ki bala sate ha kata kam ka ba ki penkha da ka ba yai don ha kwal peti ha ka don ni we tanre la da ki trehi ki trehi kumba tre menchwa dan marba 4 don e ka ban penkha te kam dan ji we de superlut por ban le keleng de sakawayan to ipi ndang lawan kum to jika bengilek dan kepor bengilami lamit nagi jika bengilek keleng te ndang lapoi kwal peti na marim dan jika sa ting ai ngo uble na kam ta ka centenary building ka ba la don jika sa jika tiang to do lai kamral de makala barbor ngilisang to te kajing trai jong kahadum ta ka yat hi saprang yo sngo ya kubor kilek keleng de ngape sekretari ulah kam kia ha ga bo haban pe ya ka office ha pe ya ka kam yalap gospel ro tas ko we jing kili halor ka balang ga jong ble ti ha mau sei hadu menta kilai don rang ba balang kilai don ka tanat kum ga jing seng kenthei ga jing seng khna ga jing seng samla katungam 45 persang kelil sending lek tenrei gumunong yalam uladon hi uba ngi isani kan banong rang ba ban salong ulalong rang ba hi ha por bia phone ban yelek satu tade mo ui ba simkia te malak to bingilek bisi ki mencem senamro de ta rang ba kan til dam baklahi de na kaying ki jai shooting ta ka kita di son kong hima kata hi so ga jing kali na kali ma chonga ngit ba kalong ga jing kerkhu yang an kong kum khna samla ba but nadin menta kum ni ba sukri utrai mar ba ngidon kam ban tip sipun ba ka balang ga jong play ka sedang hakan ukur kom mo hakatu ko sinong kalong kum no hakatu ko sinong ka trei kum no ga kam ting yo iba la jing thu ko jong phi ka dei ka jing presitong jong kilong suwa ki jong I dang ikan mau na du ko por jong ba joy ru moi presitong jong ba wol da ter da du ko por jong phi ru phi la presitong pastor kan mau ikan tu ko por phi dang in charge ka sarkil mau keneng ru ko bang kan mau phi ba phi la yo ban pen kentang yang ban kata ka bang asu it ba te ko ble sibun pastor kan jing thu jong phi ban ngit bang indang don sibun ban ka jing thu jong phi ka dang don sibun ka ba phi la tre ka te ha ka wi ka por bang yo ban ya kendu ban ya kelibian ko ble sibun blame kat khu ya gane ka bentar ka bi ban ya salok ne kren te ngi don ge jinget kalong ka jingir khu ya ki prabanget ki ba
yos ngeu ya kene ke jiatu bat ki bala ban bo jingken maru lada ki bo jingken maru kono ke bagi angnut kemut ya balang mau sen ki latip ke rayu ka haji syakum kene lada ngila ban le riset ki balang baro wat di ki por balarim ru kan lo ngaji ku ya ke peteng banwan maka tin blei ka ong bangi don kam ya tu ya ki jing tre borba blei kamba pelaju wat haki ban saka bat kita ki ban sakaro kini tu ya ka ban sawan to blen ger ku ya ne ka por na kam ta buram ju amen.